Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Hadian kejing kendo bat Presiden Jong Russia Vladimir Putin. Unong yalam bahakli do Jong North Korea Kim Jong ulap hak pen khoi lut ya barok kitiar ki bakta na do kesuki bo Shong bat kami ke ba ulap pendai kiti bat uphara ru lut no ya ki klat ki ba uladi hagapor ba ya kendo bat Putin. Ka video Jong gani kala sapriang hagi rensan social media ka ba pen I bagi brio Jong ki Niad ya ka Jaka Shong bat ka Jaka bu kiti Jong haga syuki bat kami ke ba ulakum pendai kiti. Kim Jong ulai kendo ya Putin hanong ba Beijing Jong ka China haga bakini ki arngut kinong yalam kila syakhot ngubha hau Presiden ka China Xi Jinping. Laong ba kani ka jingle Jong ki ga dai namar ba Kim kwa ba ki brio kin yo ya ka DNA Jong Nrei wala kataru don bala ban penting kina ya ka daw balai ule kumni. Kani kamdai ka sen ka banengkong nrei haus nem arhajar arpulai ru hagapor ba Kim ya kendo ya Putin. Ulap hak senrei dawai lut ya kisuki ki ba Shong hagapor ba don jingelang baru Putin. Shushu layatu ba hagapor ba hakani ka jingle Jong China. Kim ulawan ra lepana North Korea ya ka Jaka ka ba unlai Shabar ru namar ba kwa ba ki wei kiri kin tip syapang ka kot ka khia ka Jong Ki khubor kilayatu bau hukum ru ya kinong trei Jong bagi dei ban pej bha khamtam yu shinyo yo udonu bahap semadan. Tang Kim nrei ki khubor kilayatu ba wat Putin ru hakapor ba Leit sya Amerika ban ya kendo ya Donald Trump. Ula betha ya kinong trei Jong bagi dei ban ra biang ya ko umpi ne ka pain khana Jong sya Russia. Kani ke jingle kalong baki wei pat kiri Kim dei ban yo sabut ya ka DNA ne ka kot ka khia Jong Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khia Jong ki pat ba nong bam nong di pat ba phinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kamdei ka ba bapinyo ka license pila ba na apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka ba pihap pan upload ru ikot kisla badan kam kat kum ka judging kam Jong pi pila ru banyak kendo iki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam Jong lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan Meghalaya Leit no tang is kasihers pila ban Leit bed chak office terekam Jongki ka commissionerate of food safety ke badan Halowa Lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra syapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat bala kershan daga food safety and standards authority of India